Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. U Myntri Sorkar ba dei khmih ïa ka tnat ki kam pynroi sor ka jylla, u Bah Hamletson Dohling, ha ka 14 tarik mynta u bnai Nohprah 2018, u la her leit jurip ïa ka jingpyntreikam ïa ka karkhana pynmih sboh, kaba don ha ka jaka theh ñiut ha Marten, kaba don hapoh Mawlai Nongkwar. Ka jingher jurip jong une u Myntri Sorkar ïa kane ka jaka theh ñiut ka long ban ïohi da lade ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka shlem pynmih sboh, ba la lum la lang na ki ñiut kiba wan bret na kylleng ka sor bad khap sor hapoh Marten. Haba kren ha ki nongpathai khubor, u Bah Hamletson Dohling u la ïathuh ba ka tnat pynroi sor ka khmih lynti ba dei ban pyndep noh ïa kane ka shlem pynmih sboh la kumno kumno hapoh u bnai Jymmang jong u snem 2019 ban wan. Ha kane ka sngi la synran lang ïa une u Myntri Sorkar da u Bah K Kharumnuid, uba dei u Additional Project Director jong ka State Investment Project Management and Implementation Unit. Te nga sngewkmen ba mynta ka sngi hangne ngi i ba ka kam ka la ïaid shakhmat. Te jingshisha nga kwah ba dei kam ba dei pyndep noh u bnai ba ar, ba bnai jong ka snem 2017. Te ngim ong exactly kata, hynrei ngin buh beit hapoh jong bnai May hi ngin pyndep noh ïa kane ka compost plant hangne. Khnang ba ka baroh kine ki jaboh mo, kine ki waste, yn lah ban pyntreikam noh lyngba kane ka compost plant. Te kawei ka jingkyntu ruh ka long mo, namar na ka department ngin pyrshang ba ïa ki, na ki shnong ba ngin leit ban lum ïa ki waste baroh ki, la ki lah ruh ban segregate noh ha man la ki jaka. Te kan suk bha. Namar kane ka plant ne ka long ba kan pyntrei beit thik tang ïa ki biodegradable waste. Te kan suk bha shuh, kan ïarap bha. Te ngi kyrmen ba kane ka kam kan ïaid shakhmat. Te nga peit ki, ka don ka jingkhia ka don ki officers ruh bad ka company ba trei ne ruh long ka la ïaid shakhmat. Te ngi kyrmen ba kaba bha tam ka long ba u snem ba thymmai ruh ngin ïoh ban plie noh ïa kane ka plant ne kaba ïarap shibun eh namar ta ka shnong Mawlai ne, ka sor Shillong ruh baroh kawei ba kan ïarap ban pynduna ïa ka jingdap jong ki landfill ne mo, ka jaboh jaban. Bad kaba ar ruh ngi leh kaba ar ruh ban pynduna ïa kane ka jingsma mo. Bad kumta mynne ruh katba lah. Hooid, ym lah lait hi, ka don kata ka jingsma ne, hynrei namar ba baroh kata ka sma hi, hynrei na ka liang jong ka department la wanrah bun ki chemicals kiban ïarap ban pynlait ïa ka jingsma. Nga rung mynta shane ruh, mynta shane la nga shu wan kumto beit, nga kyntu ba pai ki officer ruh. Nga shu wan ban peit haduh kano ka long kata ka Marten, ka ïaid mo ka kam, te ka sma sma ruh. Nga ïaid mynta shane ka don jingsma mlung mala, namar long ba long jingsma ruh kata kam don. Te ka sngew ba ka improvement ka la don hi ruh. Te ngi skhem ba da ka jingshim khia hi jong ki officer kiba trei ne, nga tharai kan ïarap shibun ba kan pynlait ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah. Namar katba lah na ka liang jong sorkar ngi take care ba ïa ka kam ba kan mane ban thut ïa ka leit ka wan ka jong ki, ka jingsma ki baroh khoit. Hynrei wei ba ngi shim khia, nga tharai kan duna kan duna ka jingeh.